Kubor kiatu bau menteri ketra transport barim Croatia ula penkut ila kajong kajing im tang katuk ni kenta hadin ba ula syaweng kam ha u Presiden Vladimir Putin ong kalat patai kubor kari kebala syamia kajing ben pauling ba ka National Investigative Committee. Layatu ba uwe pat uhe sarkar jong kani katnan ula klat no tang hadin katuk ni por na kidaw ki bomla ban tip tikna. U Roman Starovoy sanpulai senam karta ula siat yap yaladi hakas ngining kong balala hapo kakali jong u ha Odin Sovo kanung ba hakatan sepngi ke Moskow. Ong ka kubor nakate ka komiti beria kabala penbena dakalat patai kubor sarkar Croatia. Ya ki jinglong jingman jong kate ka jingjia la penlong ya ka jing tokit bnya. Ong ka kubor naka komiti. Ka jing temu bakongsan kade ka jing penyap yaladi. U Putin ula wengkam ya ustra ro voice tang katuk ni kenta hadin balalap ya kamet yap jong u. Om syam lak dew ya kadaw kabatikna. Henry ki kam thombor jong ka Ukraine lingba ki drone sha ki benta ka Rusia kelawan ra ka jing klumar bat ka jing tut ka bajur ha ka bayade bat ka kawan jong ki lingsun ha ka te ka ri ha ka bakut tayo bladap. Kabala penlong ya ki spa teli ki lingsun bakin hap ban pensange ialah ka kawan. Katana dia dari ke Rusia kalakam ba kalasaki ya palatis ba arpau teli ki drone ha ki chipau teli ki time baper jong kari tang hapring kamit jong kasngi sejan bat ka step jong kasngi ublei balala. Ha ka juk kapor ki he sarkar ka Ukraine ki atu ha kasngi nongkong balala ba hadu kumba khat wengut ki rupat ba kilayam bat palat prapongut ki weipat ki lamansau. Katakan tup ya ki Henry ungut ki kena na ka jingsha thombor ha ka Rusia lingba ki drone. Ka Rusia ka penjur ya ka jing ternamding bat ki drone kentup sya ki babun ki jakashong jong ki rupat ba hakini ki kendiat sngi baladam. U Presiden Volodymyr Zelensky ka Ukraine ula ong hakas ngining kong balala batang hakatayo baladam. Ka Rusia kala penher hadu kumba cejar arspa nyopo teli ki drone lai pandai teli ki namding bat jan cejar teli ki glide bomb sya ki benta ka Ukraine. Ustra ro voice ula shinti kum u menteri ka transport ka Rusia ha usnam arja arpusau. Kata haswa kani ula bat kum ulat jong ka tankers ka badan ha ka put ba ka Ukraine. Kendiat por hadin ba ka jingyap jong Ustra ro voice kala sapriang ling ba kilat patai kubor la ong ba uwe uhe officer uba kam hapo ka transport u Andriy Skornechu asau pu arsnam ka karta ulayatu ba ula klat kendiat ha ka jingyalang.